pisah ka ba phi ki ba ki perdok persnam bat khamtam dan kimbala mamsnoi blade sekrat penjro let sana nangkong nga aingu ya ublay nong tao ya ka ba ula pli ya ka lat kalati nakapor siya kapor habi day ha kano ka kamru ngam ong tang ha ka kam dengan songu siya nangkong ya ublay nong tao bat ya ublay ba im bat ba siya te lengba ka ni video nga wan hang ne ban aingu bat ai jingkoblay bat kababuram siya phi nangkong phi ki bahing ki kur ki jat jong ine ikong bat ine iba bat jong kaneka family bat don ki ba la belai lang ba ka tu video ka ba ni wan ban pan ka jing kerpat bat ka jing pen pau shapi ya kata ka ka jing jinjar lang hakane ka ing ka sam haba ka ni ka longing ka ba don ha pdeng ka jing sitom te ngasongu ya phi ki perdok ki persnam ki bahing ki bahasem jong kane ka longing ki bala kloi shakmat ban ai ka kti ka kadyang ka mon bat namta jong phi iwei lang ba ki tu ki comments ki jong phi ba phi la ya pandwai namta ka ne ka longing te nga ai ka jing so hakmat jong ublei nong thau uba shisha bat boyem ya ka ba phi la snok tilang bat phi khlam I ya kata ka jing karpat ka jong ki bat phi la ya kloi ban mi khmat ban erap namta ka ne ka longing te kombangan pensai bang hane ya kerteng jong ni ikong idei kortina nongrang bat kerteng jong ni iba idei stebor molong te kumta kumba namta kiwei ke mapadio ya to video kabarim te kata nga kwa pensai bang ya kane kerteng ka jong ki ngawan bang hane pat ban I know ya kata ka ka ba kila gipet ba kila yarap namta kane kolong ying bat nga songu ya phi shisha iwei ya ka ba pilai kloi ban snok ti so tenga kwa ban IT no ya kane ka pisa ka ba phi sia ki perdok ki persnam khamtam na ka wei ka long ying jong ine ikong bat idei na ka jat nongrang bat ita ilong ying na ita nongrang ki bala snok ti khambun namta ban erap ya kane ka long ying ha ka ba kinyo no ban let sa hospital ban li chim ya kata ka dawai kumba ki pilayo ba hang ba ti iwe video ba kim don tang kata ka bai dawai ru te kumta wat nga ong phi mo kong mo ba pedang lada ka dei ka barit ne dei ba khandiak ru pedang sobha ba ka ba songu ba akwa ba lada nga dei ubri uba ngarit akmat jong pisia rei ka kumbangan yathu ya phi kumba ngaru de we bru ba don ha jing sitom mana kani te ngan ong phi ba ngaru nangko ngaladu mensim tang ba rei ba ublehi ula pri galat kalenti yang takadaw nga lasyat nga laklan kumni bat kamdei hi tang nakata ka pisa ka ba kala ban pensat pengklan yangi rei ka dei hi nakabor ka jong ublei bat ngimdei bendu mensim ha kano kaliang ki bahing nakilang basem nakaliang ki perdok persnam bar khoj te kila don bentabet hakane ga por ban ai kata ka jing erap phi te wanam du mensim mo na nga ka ong phi ba yeshnya be jo blei washa blei ba em ban un pli bet ya kata galat kan ti bat phenyo ya kata ka jingkot jingkhya kumba ya ngaru ngalayo ya kata ka jingkot jingkhya bat ngaru tu por nga so ba umdan lat umdan nanti su ya nga handrei ba ublei pat ula pli ya kata galat kan ti ya ngaru bat kumni ngalalong ngalakham shat ngalakham khlain menta te phi ru nga ai kata ka mensim ba phin namdu jing kermen bat phin dei ban yai dwai be jau to blei uba em mat blei be sha la du mensim ka jong phi khnang ba phin yo no ya kata kamet ka bakot ju ka pakhya rengkat ka jing don rengkat jong ni baro te kane ka dei ka pisa ka ba phi ki ba ki perdok persnam bat khamtam nakaliang jong kakur bat nakaliang jong ki iwei bala pendawai nakaliang jong phi baro ki ba khlemla ban siu laka pisa la na phimla ban erap lang ba ka pisa rei lang ba ka jing don benta ka jong phi ban dawai namta ka ne ka long ying bat ka ne ka dei ka ta ka jing erap ka ba kilala menta ban lek sa hospital bat kilala ban yo ban shim ya kata ka dawai ya habai dei ba kata ka do met jungi bat ya habai dei ba kata ka dawai ha ka do
mensim ka jong ngipat ngide ban ai la ka ba khut ya kata ka mensim sha ublei un pli khambon ya kata ka lat kalanti hawe dei bat kani ka jingpang ka jing stom ka baban hakani ka ying ka sem ka jong pi te nga IT no ya kane ka long ying ya kane ka pisa bat nga ai bang kata ka ka jing songo ya pi iwei pa iwei ibala don benta hawe dei bat kane ka jing ya donation jong pi bat ka jing tungai ka jong pi te an sim de kane ka ba pen sai ban ngala pen I ya kata ka ba pila ya donation khoblei shibon ya pi na ka liang ka jonga Kom nga ai ngu i ublei pila ya raput na pi i pra iba Israel nang no ti mi ai ngu te ublei shibun pila ya rap nga songu nukom kidan kibaya pinduai kidan kibala mamsnoi ublei trekenrat penjram tang mangan let star na lasya Nagaling yung mawat kublay api baro badan kuye no donation lang ha kan ke jing sistem pa dong ne dalam ye bang ai kublay ro ini ba kublay udor kat udah usum masuk ba de piro kumju pilo no ba ai ba impoi hospital ba kan je kon ko no bagi yo nga ai kublay ro ya ti ba ter sumbai ngi bat ke penduai lem na kom ta ngi ro begin saya kai kublay ro udor kat ya piro kumju ba di ngiru ba pini don kamet ko besai paklan pi pe ba baro ke bala kloy ban yarap ban nakelem jungi baduk ngamban se banghap kapani rap ngam la ban le ai nala der ngam la le ai nomar bele bangan le belar ngam la sakami ko mla ikun badang erit dengan aku le ya pi ba ro wisnulem ba di isin elem yani perdok ke pusnam sai sten ngawan dan pensai bang khandiat mo komba ini kong ibadai ibadan di stom ha ka jing at ya kata ka kpo ka jongki te komta ngila wan ban pan ka jing irap ha bangila kut ya lat ngi kham wan ban pen kombala ong ha ka tu ka video ban kong bangi kham wan ban pen jak burom ya ka ying ka sem jongno re jongno bat kham tam jong ini ki kur ki jat jong ini ba bat kur ki jat jong ini kong te hari ngi wan ban pan kata ka jing irap ta ba burom me phi baro ki kur ki jat jong baro hi te komta mo te pila kloi pat lang ba katu video ban ai kata ka jing irap sya kane long ying te nga songu si sya kata bat namta jong kitu ki perlok ki pampat tip phang jong kane ka long ying pila ban pe ha katu video ka bala de bro te ka kerteng ka jong ki ngelap tu mene ki de ki pesong basa hani po snong wa lakhar bat ka ba area ka ba pau chane ka de kardam kulai area te ban hoi kani ka pisa kam nomla ban yarap hadu kata ya kata ka e ka jington kam jengki henre ba kat ka bala ka ba phirsen e namta kani ka long ying kite ngi songu biang e pi iwei pe iwei bat lada phidon kata ka ba phikwa ban donate biang ya kani ka long ying te kani ka account number ka jonga kani ka gp ka jonga phila ban donate biang khanang ba ngin la ban pen I kata ka jingkot ke hadu ban yo kata ka jingkot ke jongki ke bapura hakar teng jong ublei ba sisa bat ngansa yo kata kalat ngansa wan biang ban wan mi ya naipor skapor bat ban pen I ya phi ki pardo persnam lengba kani ke video ba kata ka jingkot ke jingkhya jongki kala long komno bat ngansa kat bangan yo lat ngansa wan bet ban pen sai phi na kapor skapor bat lada kumno ki sya ban admit syapo hospital te ngan yele ban yabe ya nam ta kataru ba hadu hospital jong ki ru na kaliang ka jonga bat kadai hi ka jing ai men sim ka jong phi hi na kapor ngaro ngami syakhamat kumne haka teng haka bor jong blei ba ula ayanga kata ka bor bat bangan le ya kane ka kam lengba kini ki video lengba kane ka YouTube channel te nga karpat phi ban phin karsan lang ya kane ka channel ru da banyon subscribe like kanang ba kanang bun kata ka bat share kanang ba kan bun kata ka kinong page bat kan kami nong namta jong kane ka family bat ngamdoni ai chu tang ba kamta hi kumbang ala ong mene ba
Panun kam hok ya kanika pisah habai day bat kata ka jing pan jong phi na ki pai ba habai day bat kata ba phin le chim dawai mo te pan kam hok habai day bat kata ka kam ka jong phi bat và to let's say menta lang ni nang pinang jinjara ka ba day bat kayin ka sem ko jong phi ha ka bam ka di jong phi ro to ngi ne bam tang ka ja ka malu ujhur ro mo compare harai ba yele ba kanika pisah phin panun kam haba phin yo cha kata ka met ka bakwet bakhya khanang ba onda phila yo kata ka met ka bakwet bakhya te kamut ya kata ka bam ka di le te ngin yo shu te ban bam haba phila khlan phila don kata ka bor met te kata hi ka jing ai min sim ko jonga ba sai sen ba wanam du min sim ngin don rangkat be ba uble hi ba sha don rangkat be nam ta ka yin ka sem ko jong phi te kublei shi bon ye phi paro Kublai bun pi baro.